La san sngi lynter mynta uwei u rangbah briew na ka shnong Ummar, ba hap ha ka thaiñ Western Ri Bhoi, u la jah rngai khlem wan phai ïing shuh bad kane ka la pynsah ïa ki bahaïing hasem bad ïa ka shnong ka thaw hapdeng ka umdum ba kim lah ban tip shaei u leit ne u la jah. Une u rangbah ba la tip kyrteng kum u Carlos Tron, ba ki ju khot syn ruh ha shnong da u Jack, bad kumba la ïathuh da ki bahaïing, la ong ba une u rangbah u la jah naduh ka 11 tarik mynta u bnai hadien ba u la wan buh ïa ka lok ba dang armet ban leit kha khun sha Ganesh Das Hospital Shillong. La ïathuh ruh na ka daw ba um ïoh kali shuh ban wan phai sha la ïing na Ganesh Das Hospital, une u rangbah u la phone u Bah Ïongmain Makri, uba dei u secretary shnong ka Ummar, ban phah wan shaw bad na ka daw ba une u secretary shnong um lah ban leit shaw ïa u, la phah leit da ki paralok ban leit shaw ba ki la wan phai ryngkat bad ka kiaw kurim jong u. Ha kane ka jingwan phai na katei ka hospital, kaba la pynlyngngoh ka long hadien ba la poi ha Umran, une u rangbah u la phah sangeh ïa ka kali harud ka surok kumba ha ka por 8 duna eiei, da kaba ong ba u kwah leit shabar. Hadien une u rangbah u la shu jah noh khlem wan phai sha ka kali, kaba la pynlyngngoh ïa ka kiaw kurim jong u bad ïa kitei ki paralok ba wan shaw ïa u. La ong ruh na ka daw ba um wan phai sha ka kali, ki la pyrshang ban leit wad ïa u sha katei ka jaka leit shabar, bad ki khlem lap dien satia, ha kaba ki la pyntip noh sha ki pulit ka Umsning Police Station halor kane ka jingjia bad ujor ruh da ka ejahar. La ïathuh ruh halor kane ka jingjia na ka liang ka shnong Ummar bad ki paidbah naduh katei ka sngi ki la mih paidbah ban leit wad ïa une u rangbah uba la jah ha katei ka jaka, hynrei haduh mynta kim shym la lap satia. Ha kaba ki la buh ruh da ka jingkyrpad ki paidbah ba ïohi ba kin pyntip lem sha ka shnong ne sha ki bor pulit. Shuh shuh halor kane ka jingjia une u rangbah, ka shnong bad ki paidbah ki la leit wad ïa u ha katei ka jaka bad leit ruh ban bud dien biang na ki pulit ban pynstet ka jingtohkit ban lap dien ïa utei u rangbah. Ïa dei ngi kita ki paralok kiba dei shim sa ka met ka. Rangbah namar. Ïa dei namar ba trei ha block la ithuh ithaw la sa ka ïa dei. La ngi ïathuh kyrteng ki. Ba arngut, katno ngut kita paralok. Katno ngut kita paralok ki. Tip nga ta ka dei ka ngut ki. Ka kiaw lei ki elang tu. Kiaw. Mynta la shnong la mar ka kiaw lei. Kiaw. Te hadien ba ka mut ban leit phah shim hata dei ba phi te ba phah. Long ba ïa dei paralok ba kita. Da ai nga number phone mo. Chah ra ba muid, da muid ïa ar minit hadien la ïap nang khon. Ka phah buh te ong. Te kata ra mut u ba leh ra ong ba kit namar ba. Ada ïap khon sa suspect ni su jingjia. Ma. Na ter ma ban leh o ba la sip ka da un ra ïa ni ha Nongpoh. To ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong une u Jack Tron ba dei u headman jong ngi. Te katkum kaba ngi la wad jingtip, na kaei ka daw kaba la pynlong ïa u kumne. Te ngi la pyrshang ban kylli na ka liang ki bahaïing hasem na poh kane ka shnong Ummar. Te la don ba phone ïa kine ki paralok kiba dei na poh Umsawkharai. Te ki ong ba don ba shitom na ka liang ka lok jong u hapoh Lawmali, te ba shitom ba ïoh khunlung. Te na ka liang jong u secretary um lap ïa lade ba un leit shim ïa une u Jack Tron, te la phah ïa kine ki paralok ki jong u. Te hadien ba la phah te na ka liang jong ki bapli ki la leit hi ban shim ïa une u briew ryngkat bad ka kiaw ka jong u. Te ki la pyrshang ban ïalam ïa u ban wan leit buh ïa u sha ïing. Te haba la, ynda la poi ha kane ka shnong Umran, te u la ai daw ba u ong ba u don u sam pynjhieh. Te hadien ba u ong ba sam pynjhieh, te na ka liang kine ki la kyrpad ïa kine ki driver ba ñiah ïa kane ka kali, u ong sangeh hangne ba nga sam pynjhieh. Te hadien kata u la hiar, hadien ba u la hiar pat te u khlem wan mih shapoh kali. Katkum ka jingbatai ka jong ki, hadien kata ynda la pyrshang ban leit wad ïa u, u briew um don shuh, bad ki la pyrshang pyrta ruh, um don shuh ban, na ka liang jong u um Ym don kano kano kaba un ai ka saiñ ha ba ïadei bad kane ka jingwad jong ki ha kane ka jaka. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ngi wad jingtip ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ka jong u.